haka arpnyo tarik uluber arhajar arpuway onye khon ni ka final haka lumpung jongka Unity Cup Football League arhajar arpuway Hamadan Football jongka snong dihar haka ne ka jinge khon final onye kni banra eka nam Lahduh haka ba onye khon hapdang ka Raidnongbri Football Club Pyrshah eka Sumer Football Club haka por arbaje no phaisngi haka ne ka sngi kan donru ka jingpen lekai lucky draw kador jongka tiket kan long shispa tengka ka way onjet ya ki laingut ki nongjob baka khusnam na ka banta ki nongjob kan long da ka song pisa na ka bantau nongjob baningkong kan long 10,000 tengka ubawan baar kan long lai 1,000 tengka bat nongjob balai kan long 4,000 tengka de kumta lai wer ki paiba jong ka dong baka thain ripoi district hi borok away bat kumju ki bana ki khapsor ki ba i je ka jingi lakai football banwan bat bansaki ya ka jingi khun jong kini ki artli ki team ban ya kani ya ka nam Lahduh ban long kum ka nongjob jong ka Unity Football League jong snam 4,000 arpuway katikat na ka banta ki nongwan pekai kan long san po tengka marway kublai shibon